Hoikin kadang sanut sa kam tipalay kam sim junga kalong kumne. Jayu nga, siya nga po yung na. Isyan, malay kandoy ka jing accident. Ho ken ngadang mut hiban khat ipi. Namar ba ngali itha chisha ye tu ishan. Oh man. Uday unom thok kot ula thok san teli ki kot hakakitin khasi ar teli ki kot hakakitin pareng uday u professor head of department jong ka khasi subject uday u director jong ka CDC College Development Council hapo nehu hakapor ka bamangi baro ngiya angnut Baya kakitin kasi day ban itu no haka kernit ka baprang barabor ka sorkar pedeng ka bishar kanu kakitin ka balahe lariuspa haka tho katar ka jingbun ki kot ka jingbun ki novels ka jingbun ki artikel ka baper kata ka kintin kan sayo ka jing itu di hangni ngidon u candidate u bala pendep la ka kamram ban penjanai ya kakitin kasi Larangaya tu ter ki kam ki ba ulabat ngasko kumbanga pen sarong tan yo ihe kmut chibet tehan rai kane kadai ka juk hakaba ka social media ka pen pau syai kedar ka ai ka bangile ka ai ka bangi kran bat ki ai ki kam ki bangi pendap ka program jong ka Doordarshan ka program TV Doordarshan ka bakerteng ka straight talk uway na ki candidate ha kata ka jingye kren mo uday u panelist kamot ki bru ki balik kren ban pensutu ka idea jonki ha ki topik baper uway na ki candidate u banyaya yang yale election hangne ha kata ka jingye kren hapo ka straight talk ka program jong ka Doordarshan lada tipe ya po social media kadang don ha ka ba ula kren syai bat uong ngam julek thebot hero nganom jer kerteng filaktif mo ubri ubong julek thebot menta unsawan si Kishnong jongi bat ong ai ka bot jong pianga kata kala pelat ke subjek ngasong hakashnong ka thau habangi jit ramba shnong kakitin pareng gaong nobody is perfect tehan rai wat hapdeng jong kata ka jingduna lada dai ka por ka bangi hap jit ramba shnong ni like ban thep bot ban jit na pedeng ki baduna udon hiu bakhamba Ngi shanya ya ka system, ngi shanya ya ka election. Na pedeng ki candidate ki bela election don uba biang don bakhamduna don uba le tam ho tenre wat la ki don kita ki jingduna ki jongi ngingek ba ngin sa jit ya uba bhatam na pedeng kita. Ngimdai ki briu ki badu jingkerman. But don kato kanangut ki baong la ba thep ha unota. Nota kamut none of the above. Kum kita ki briu ngaong kidai ki briu ki badu jingkerman ha ka jingim. Ubriu badon ka jingkerman, ubriu boong ngantre sitong udnom thet ha unota lano. Namar balai ngimpat poi te sepeneng. Ha beneng te baro kalong perfect ki ong ngamtit ngampat jupoi sepeneng. Tangba ka ba perfect kalong tang ha beneng. Kat bangi dan im ha kane ka pertai wat langi don ha pedang ka jingduna ngi dei ban simbenta ha kane ka election te ka parti NPP ka terwa hapi ya urang kin i ubreu bala bit ulabyang urang ba bala pro ka japing but ubadon ya ka wisdom tenga appeal sepi ngamdai banyakan bas election ki perlu kiban keren na din jongakin sa pensyai susu
Henry kum UMLA ujongpi. Ngadon langbat ke sorka. UMP wadai ban lek sa Delhi udai ban long naka grup kebadon naka sorka. Palat ia kata omdan subjek ya keren.